mặt hoi yo bang in liat a jing hi kai bang day da thâu da wat da yit da pet yo bang I ba be ai da su mặt hoi yo bang in liat a jing hi kai bang day da thâu da wat da yit da pet yo bang I ba be ai da su ma Sumar piala de Nagi jingi kai juga bertai Sumar piala de Nakaba pule Yakatin jong Blei Sumar piala de Nagi jingi kai juga bertai Sumar piala de Nakaba pule Yakatin jong Blei Matip ni jing hikai Bapa ni jing hikai Basliu Pule biya habai Bala thot Yo om na kibriu Matip ni jing hikai Bapa ni jing hikai Basliu Pule biya habai Bala thot Yo om na kibriu Baro nangingi kwa ka jing makalawe Man ka klip mat yala jingin man bin syong yangi day Baro nangingi kwa ka jing makalawe Man ka klip mat yala jingin man bin syong yangi day What ni day Sumar piala de Nagi jing hikai jangka berthai Sumar piala de Nakaba pule Yakatin jong Blei Sumar piala de Nagi jing hikai jangka berthai Sumar piala de Nakaba pule Yakatin jong Blei Balang ka pertay Toilet seka ba itanat Panlet lang kung kiway Balay so Kerban lang kung balang ka pertay Toilet seka ba itanat Panlet lang kung kiway Nasumar hoyo bang ilet Na jing hikai bang day Da thâu da wat da yit da pet Yo bang I ba be ay Nasumar hoyo bang ilet Na jing hikai bang day Da thâu da wat da yit da pet Yo bang I ba be ay Sumar piala de Nagi jing hikai jangka berthai Sumar piala de Nakaba pule Yakatin jong Blei Sumar piala de Nagi jing hikai jangka berthai Sumar piala de Nakaba pule Yakatin jong Blei Alahu
ongnyana yanginya leshayi Jingrwai Jisu Jingkren pangan yo lechate Shakari balakre ipa Dongin kapla di Panyaro ya utrai Dakadonun baro nadumse Dongin kapla di Panyaro ya utrai Dakadonun baro nadumeksin Dongin kapla di Panyaro ya utrai Dakadonun baro nadumsin Dongin kapla Panyaro ya utrai Dakadonun baro nadumensin Dongin rala kiti Panyaro ya utrai Dakadonun baro nadumensin Dongin rala kiti Panyaro ya utrai Dakadonun baro nadumensin Habaki ongnyana yanginya leshayi Jingrwai Jisu Jingkren pangan yo lechate Shakai balakre ipa Nalahun kamensim Habaki ongnyana yanginya lechayin Jingrwai Jisu Jingkren pangan yo lechate Shakari balakre ipa Shakari balakre ipa Diang subhai pi barok ki prasamla ki prawangit ki lokme longpa ki bayo banya don menta bat ngi ha kani ka janmiet ha ka bingyo banya senglang ki khon samla jong ka balang rengkat bat ka music team jong ka jeseng samla ha ka bagyo ban penbet ya kani ka program an evening of praise and worship ka bangyo banya penlong ha kani ka janmiet ngeit lingba jong kani ka program Blei yo ban kerku yangi wepi we ki bayo sngo bat ki Pohsngap ya kani ka program jong ka jeseng samla ngeit ki Jyrwa ki Jingrwai ki bangin yo ban sngo ban Pohsngap ha kani ka janmiet kin tik ki donut ki jongi kin Nonthymmai ki jingim ki jongi bat kan long ka jingkerku yangi lingba kani ka program shabin Sdang ngani yo ban Pule na ka tin ka jong Blei na ka kitab Sam jong David kan long ka shispa ka khot ka baningkong hadu ka balai ki kintin ki baong kumne tu ya kan ot sngo tunat yau try pi ka perthai baro tu shakri yo try da ka Jingkren tu wan akhmat jong u da ka Jingrwai tu tip bau try ulong u Blei long ma u ubala thau yangi bat ngilong ki jong u ngilong ki breu jong u bat ki langbrot ka jaga plang jong u bat kitab Sam ju David ka shispa khatlai ka khot ka baningkong bat ka baar ka ong kumne tu yaro yo try ko phi ki shakri u try
tu Iaroh ya ka kerteng utrai long bala kerku ya ka kerteng utrai nadu menta bat hala karta ketin ke jong Blei gong tingin yo ban Jyrwa ngin kan ut skung tanat akan ke Janmiet in sngap ik sur Jingrwai ngin ya kan ut lang ya kini ke sur jong Jingrwai ngin Iaroh ya ka kerteng ke jong utrai akan ke Janmiet ngin yo ban Sdang ai ku Blei ke music team ka Blei yo ban Nongyalam ngi iki praise and worship bat mentangin Sdang no ikajing syakri kajungi daga Jingrwai Syiem ke Jingrwai ke basan spa prapway Jingrwai ke basan spa prapway ki contain ki ong kumne o ngasliang ban yo i markmat yu Jesu ban ruai klem thatchu jingeit ba jong hasurok siar ke buram ngan ruai jam yero suk kenjai haying pernai bom jukut ngan ruai teter Jyrwa ke ni Jyrwa ke basan spa prapway but on the depth ke ni Jyrwa nga sngoba ban khot ye ikong Tirsana Nongsiej belong sketri jong Jingiaseng Samla sngoba ban wan chakmat ban Pule ne kaktiin ke jong Blei bat ban penkentang ya ke jing syakri ke jongi ha ke ni Janmiet ngayat lentip nengarwai lenker lenti ngayat klomen sim mansum hawa kalbari men sim jong akram kidu ngay nganong mo try ba iguyalam da uman yojo ungas yang banyogi markmat yu Jesu banyawai kleptachu jing iba jong hasurok serga buram ngan rajan yaro sukin jai haying pernai bom jukut ngan wai ladung tukan long kami ngan syakri yudrai kam hajan ya ungan smok yang aun pencai nasoi tanuan ya lem pan penwit yang Dursyapang banutai kajing jong jangan ungas yang banyoi markmat yu Jesu banyarwai kentachu jing iba jong kasurok serga buram ngan wai jam yaro sukim jai haying pernai bom jukut ngan wai habayat hatem badung ngak michakilu na ini kemrat baik haswa uyala di masbun yang uken na jingi uken uyala nasohun padungan syekti ungas yang banyoi markmat yu Jesu banyarwai kentachu jing iba jong hasurok serga buram dan wai jam yaro sukin jai haying pernai bom jukut ngan wai jing an lukis leye na jing jeliwa galin jong na upen pai klem jing ma ulah upting yang uyalam nap na jingkerku nap baik jonga o ngait ya o ngasang banyoi markmat yu Jesu banyarwai kentachu jing iba jong nasurok serga buram ngan wai jam yaro sukim jai haying pernai bom jukut ngan wai Syuaban yaban pendem ke Duwai yaban Pule nakaktiin jong Blei nakakitab gisam kabalindong kabalai pulai kadkhar kabaningkong kabaar kabalai kalenong kabalai pusau kadkhar kabaningkong kabaar bakabakintai pusan kadkhar kabaningkong kabaar ilong kumni kintin tuile kemen hautrai kopi ki bahong kajiro kalong kabaitenat yaki babet tuaingo hautrai hakaduitara Duwai ki Jyrwa hau hakan lebel kabash Pohkseh
Duwai hau ya ka Jingrwai ka Nongthymmai tu temba da ka Jingsawa bajam ngan kurku ya utrai halakasngi ka Jyrwa jong kalong hakashuntur jonga barabor kemensim jonga kan le risa ha utrai ke balului kin yo sngo ya kata bakin kemen ataupun kraw ya utrai lambat nga batungin ya kentiulang ya ka kerteng jong ale tungin Jyrwa ya utrai tungin ya kenut su tengan ya umau siang ka jingpin im jongi tungin ya wanak ma jong da ka jing aingu tungin ya kenut sungu tunar ya da kisam tu beli kurku ini ke kentil tungin Duwai atrai jisu bakodor yu ben aingu ko pa igini ko por ke jinka ka jome jisu bakora try ngi aingu atrai ke jingle bha ka jome ke jim ke jongi ke bale jisu bakora try ba kumni ki por jisu bakora try ke bangi mar ka try ke jing e ke jingle jisu bakora try ke jing tunjo ko pa ha ke jim ke jongi jisu bakora try re try milan ka bengi mimshim la enoi ngi atrai halum bale wan lekin ha ke ni ka jing kini ki por ko pa jisu bakora try de lamgi ko pa kum ka Jingiaseng Samla jisu bakora try ke yo ben prinkre ko pa ya ke ni ka Jingkhawai jisu bakora try ke ben plongko jisu bakora try i Duwai ko pa mi yo ben kat mi jisu bakora try lam ki parasana try ke yo ben Syiem bin ta try ke yo ben Duwai try nam ta ka buram ke jo me jisu bakora try de don ka beki ko pa to pensle ki jisu bakora try ba ke ek ba le prinkre ko pa ke yo ben try ke yo ben Duwai jisu bakora try ke lang try ke Philapdianghun khma ke jo me jisu bakora try ba kur khui ki ko pa jisu bakora try ke jim ke jong ki jisu bakora try ba kum khon ke samna jisu bakora try ai borngi ko pa jisu bakora try abangila ben yenga try am ta ko buram ke jo me jisu bakora try bengi ben Rymbai ben roi ke ting ke jo me jisu bakora try to Syiem lam gi ko pa jisu bakora try ba kur khui try kum jo igiwe piwe ko pa ki belaban ai ka por ke jong ki try nam ta gani ka ji nam ta kin ki Jyrwa jisu bakora try biyo ben ka beki ko pa jisu bakora try lami try ki parasana ko pa abangi yo ben yo sngo jisu bakora try ki parabangi ko pa ki ben yo sngo ikini ki Jyrwa ku bor ko pa jisu bakora try ki long shisha try ha ki jingkren ku jisu bakora try giwe piwe ko jisu bakora try limpa gani ko online jisu bakora try ngi ko pa be miyo ben ka bengi jisu bakora try ki program ben sa baro jisu bakora try ikinok Syiem bin ta baro ko pa ngi Duwai try i pan kini baro ka kui ke jombe amen Blei ni om kurkui pi kong Tirsana Nongsiej ha ka bak pi yo ban Pule ne ktin ke jong Blei bat ban pendem ha ke jing Duwai ti ha ni ka Janmiet ngi yo ban poi no shkowe ke benta ha ka yo ban ya snap no ye ki kubor jong ki Jingrwai ke ba ki khun samla jong ka Balang ke le yo ban penkre ha preng jungi ha ke ni ke Janmiet te ning kong e na sngo ha ban khot ye kong Misfully Jyrwa bat ki para ki jong i ben ai ye ke Jingrwai ka Kyrpang ke jong ki ha ke ni ke Janmiet but on the depth ke Jingrwai nei kong Misfully Jyrwa na sngo ha ban khot pa de i wei pat i Nongrwai na ki khun samla i kong pila Rymbai in sngo ha ban wan chakmat on the depth ke Jingrwai na Misfully Jyrwa i pila Rymbai in yo ban ai ye ke Jingrwai ka Kyrpang ke jong i Don membagi mensi bakodora kapute Don membagi kun samlan hakari jongi Don benroki mensi balajot hajing syurke Don bun ki mensi ki balaj ngai nu Blei Manu banyeng balong ngang ni tu payanga bang solem yaki lajo batla sakma dongin nang yai han tiba pa hajing imba man kasni kun ki kun samla batin buram yu Blei Bangi pai patpen bat ka ut ka ja Jingkren ka pe shajngai namar ngiklet bandwan dang ban ka pur ba in pai la jing im bangin perkha jing it ba u Blei
san dur jing long ba pa tung in ang yak ha ti ba pa ha jing im ba man kasmi kun ki kun samla ba te burong yu Blei na ki jing thala để bên chiết bắt bớt khát ha la hấp đen ki jing tên chu cần mau bên phai shu Blei ring cát ba du nong pening chi lên ter kiss ni jing ngin ya da su ma ki hu ko mu Blei nong tha mano banyeng bano ngahang ni tu payanga tihang ni bangin sando jing long ba pa tungin ang yadhan ti ba pa ha jing em ba man kasmi kum ki kun samla ba te burong yu Blei Jingrwai jong kalong kom sentiu si por utrono kalong kom ulo Jingrwai tang kawai hang ni hasla perthei baro nang janai kaspa kahajar kaksiar lani rupa kilong tang shipon ki ai tang jing ngom ha jing so ba Jingkren sha để tăng ha u jisu Jingkren ni shem shisha nga don ayu ha birthday ya mi try bangan ai tang jing im jong a bangan nang janai ungin nang syakri hadu bakut kisgi lenter kalenti ya ungin yai syakri ni im hasi kadu hatu ngila pen kre yo jing ya kan wan don kambangin Jingkren nga don ayu ha birthday ya mitray bangan ai tang jing im jong a bangan nang janai nga don ayu ha birthday
Janmiet jong bangan nang janai bangan nang janai Kisuru Jingrwai kila penum ya gamen Syiem ke jongi wei pi wei hakini ke Janmiet kulai shibone ya i kong Misfully Jyrwa ki para ke Jingrwai ke bapila ai pedeng jongi hakini ke Janmiet kala long sha ke Jingkren ke kintin Jingrwai ba manu banyeng banong nga hangni manu na pedeng jongi khun samla ki ba kloi banyeng ki bang nga hangni Blei ni man kerku syai pi Blei ni man kerku ke yang kesem ke jong pi bat nang Jyrwa na ka ke burom ke jong Blei ikong pila Rymbai ke Jyrwa ke ba pila ai kelak tik iki donut ke jongi bat kelak keren hapring jongi wei pi wei ya mi try ngan ai tang jingim jonga ka jingim ke jongi ngin ai lut shau try ni don yu apertei ban ai try like no tang ke jingim ke jonga ke jingim ke jong pi Blei ni am kerku ki khun samla ke jongi ke Jyrwa ke ba pila ai nang Jyrwa na ke benta ke burom ke jong Blei te hakini ke Janmiet in poi pat sach kowe ke benta ngin Jyrwa lang ngin sno lang ha ke Jingrwai Syiem ha ke Jingrwai chorus Lyngkot bat ke music team jong ke Jingiaseng Samla ti so ba ban khot ya ke music team jong ke Jingiaseng Samla kini alam yingi hagi Jingrwai ke Kyrpang ke bekliok man pen kre bat ngi na yeng na sem hang nu bangi don tu ngi sno lang bat ki hagi Jingrwai Iaroh yo Blei ubalong uba don bor uba im tu yo ban Jyrwa lang ya kini Jyrwa para bangit ni em hagi singi ki badap de jing e bat ki jingele ngim tip shanu ngin pai shanu ngin let ke jing im ke jongi kalawai ke jongi kalong ke badum na dangim tip utrai Jisu na dangim pediang yu men Syiem bakhui u Jisu u pha Lyngkot jong u ba thani ka por ke Jingrwai ke bing ong wan ko men Syiem bakhui ngeit ba pinyo ba sno lang bat ngi ni Jingrwai kalong ke Jingkren ha ka nu ka chaka ka ba pi don man pet yang ngi Rwai lang bat ngi ke ni Jingrwai khot yu men Syiem bakhui i jong Blei un yo ban yalam ya pi un yo ban pentingan ya pi un long parlok u ba jantam jong pi ki por baro ngeit ba ke ni Jingrwai kalong ke Jingkren Sembahku idon hang nementa bendap yang indah kabor syong hapok jonga wan ko don hang nementa pendap yang indah kabor syong hapok jonga melong wa don hang nementa pendap yang indah kabor syong hapok jonga
วันโกเมนเสียมบาคูมีดอนหังเนเมนตาเป็นดาบยางอีดากาบอนชงหาโปจงงาเนลงว่าอุมาอีโปลิวบอมจูงาน้องเป็นเกลียนบาดน้องสลอยอกินปีเลือดหางากุมยังาไม่อีกุมยังาไม่จีกุมยังาไม่ดังอีกุมยังาไม่อีกุมยังาไม่จีกุมยังาไม่อีกุมยังาไม่คอนกุมยังาไม่จีกุมยังาไม่ดังคอนกุมยังาไม่คอนกุมยังาไม่จีกุมยังาไม่คอนki Jyrwa ki benglio ban ya peteng ki benglio ban ya ngap ki benglio ban shashkor kala long sha ka jingkren khu yang ni ngeit kala long ka jingkren khu lang ya pi baro ki bedon ki yeng ki sem ki chompi ni ai ngo yu Blei na kam ta ki khon samla jong ka balang ki benglio ban ya lam yangi ya kini ki Jingrwai ki ba kodor shibone bat ki bla ai man sem bat ki ba penshilori ka jingim ka jungi kum ki khon samla bangin IT ialah ka jong ka jingim how Blei hakini ki sngi ki pamenta ngi ishibon ki khon sama ki ngop haki Jingrwai jong ka perthai ki jet banrwai haki stage jong ka perthai ki khams ngo tenat ban yeng haki stage ki baki yo ka jing thap kti na ki wei baka perthai ka Iaroh yaki Henry bon pada kim tre ban yeng hagi jaka bakentang ban ruai ban Iaroh ya ka kerteng ka jong Blei ku ki khon samla ya no pijet kumli osngo ya ki Jingrwai hagi ni ka Janmiet ya no ngi jet hatu ngin jet ban ruai na ka benta ka perthai hatu ngi jet ban ruai na ka benta ka burom jong ladi lani ngi jet ban ruai na ka benta ka jong Blei nong yu pi hakani ka Janmiet lada ngilakum yeng hagi jaka ki ba Blei sngu tenat lada ngi naka shintur ke jonga lami ki Jingrwai ki ba Blei sngu tenat tungi ne pan map hakani ka Janmiet nong try map yanga Syiem yanga hakani ka Janmiet ngakwa banlong kun ni ka kun jong me atrai ngakwa ban ruai nakabenta jong me urendang u jonga kamen Syiem ke jonga ki jingmut jing perkhat ki jonga kin Iaroh bain tang yame ubolong Blei weim u Blei wadon bor prasamla ke Jingrwai ka don ka bor ka tungin pendon kam ya ka na ka benta ka burom ke jong Blei ngajukan mau menshwa hakapor ke bangadang rit ngidang don jeseng hang ti pok ti ka ying meni ka berit ngaju syong tu hakmat ngaju pet ya ki Nongruai katno ga jing ithiang katno ga jing ihun ban yo i baki ruai ban Iaroh ya ka kerteng ga jong Blei hakapor ka bangadang rit nga ngampat nang ban ruai ngong try isn e yanga bangakwa ban yeng kum kite ki prasamla
ngakwa ban yeng ban ruai ban Iaroh ye ka kerteng ke jong me barat rai lada ngamut ban ruai ye ki wei pat ki Jyrwai ki ba me mem ibit wat nam sya yang bangan ruai bat pitip ke ke baja hadi nabut ngas Sdang man ruai ke jiseng kena ni Sdang man join haga choir jong ke Jingiaseng Samla ngaken mau ngadang late class 7 ngadang rit ba ka bis ru pat ni ba mo Jyrwai bis Henry la join song shit nang ta bayo Rymbai bis. Pat ni ba ta bis ru. Henry ngirwai Iaroh ye ka kerteng ke jong Blei. But hadu menta la bon tili kisnam. Ngidang yo ban ruai ban Iaroh ye kerteng ke jong Blei. Kat nu ka kemen ke mensim ke jonga. Mangan yo ban yeng ke jaka ban ruai na ka benta ka burom ke jong Blei. Bat ka ba pela shisha kalong. Bahabang ngamut ban ruai haki wei pat ki benta. Haka bomdei ban syakri ke kerteng ke jong Blei. Urendang jonga umlong man ruai. Kasur ke banga persyang man ruai. Kamlong. Ban ngajukan mau. Ba, dei, bang layakut baru Blei. Bangan ruai. Ban Iaroh tangi ke kerteng ke jong me. Kun samla. Tungin pendon kam hok. Ya kasap ke bau Blei lo ai. Haka jingim ke jongi. Ngin ruai. Ngin Iaroh. Ya ka kerteng ke jong Blei. Bat nga ai ku Blei ye pi ki samla baro. Ki Blei yo ban ruai. Bat ngindang don syu saartli ki special number. Ka bangin yo sngo ha kini ke Janmiet. Bat nga ngeit kini ki artli ru ki nong ke Jingkren. Ti pra samla. Pi don ki yeng ki sem ke jong pi. Lesiu Blei lo keren ya ka download ke jong pi. Blei ya Syiem ya kendo yengi. Ha kini ke Janmiet lingba jong kini ke online service. Lo keren ye ke mensim ke jong pi. Nani ki rangba, ki longkmi, ki longpa. Pi biyo pi pej lingba jong kini ke online service. Blei keren yengi kini ke Janmiet. Tungin ye Duwai. In Duwai tang kawai ke Jingrwai kini Janmiet. Ong try Syiem yang pendon kam yang na ke benta ke burom ke jong me. Syiem matry ye ke jingim ke jonga. Aya try bangala banlong ukun ni ka kun jong me. Tung yo banya damlang hagi Jingrwai. Atrai jisubit nyuan banai ngu ya me haki ni ke Janmiet. Haka bangin yo banya senglang. Ringkat bagi kun samla jong ke Balang atrai. Haka bangin yo banya pendon kam. Ya ka ni ka por, ya ka ni ka klimat. Ban syakri ya ka kerteng ka baim ka dan bor ke jong me atrai. Babon ke bayo badan ki yang kisam ke jong ki. Ni syong ki yang kisam ke jong atrai. Mi ka donut ke jong wei pi wei. Adang ilayat bakla na mi atrai. Tu Syiem mi yang atrai ke ni ke Janmiet. Pendon kam mi ke jong im ke jong atrai. Ai bau tliet ke jong ka shintur ke jong ki jimut jin perkat ke jong ka donut ke jong atrai. Kan pai tang syame. Ngin ruai ban Iaroh ya ka kerteng ke jong mi atrai jisubit. Wanam sya atrai bau soitan pendon kam bakla. Ya ka jingim ke jongi na ka benta ke jong u atrai. Tu ai baka jingim jongi wei pi wei ki kon samla. Ngin pendon kam ya ka na ka benta ka buram ke jong mi atrai. Mi ka donut ke jongi wei pi wei ke ni ke Janmiet. Me tip ye ki jingmut ke jongi. Mi atrai jisubi. Mi lut na dong syadong. Don ke babure akmat ke jong mi kopa. Lada don kanu ka ba mem ibet atrai jisubi. Tu sat ini dekat senam ke jong ko pa. Tu pen koi. Ya ki pop ke jong atrai jisubi. Bad ay atrai banang ni syakmat. Ngin yeng, ngin ruai, ban Iaroh ya ke kerteng ke baim ke badan bor ke jong atrai. Ni pen ngentang, ngilang baro. Hak ini ke Janmiet. Hak ke kerteng ke jong Jesu. Amen. Amen. Tingyo ban, teng Jesu ke jing syakri ke jongi. Lingba, ki Jingrwai ke bingyo sngo ban ngap na ki prasamla. Ngidon sa artli ki Jingrwai ha ke ni ke Janmiet. Na sngo bahaban kot yi kong Coreen Syiem. In ai ke Jingrwai special number ke jong i. But hadin jong i kong Coreen Syiem. Ngin yo sngo pat ya ke Jingrwai Kyrpang na i kong Daphisabet Gashnga. Tu Blei yo man kerku yangi. Ham yo man sngo man ngap ya kini ki Jingrwai ki Kyrpang.
Jing e ba jing pen shoy
Kijinya le ni kendo Kitap dunia ni Balong poi syakaton Henry ngimde Bantlot pat pandu mensing Kun ki kun jong ka jinge Idon nu Blei bakra Abang idon padu Ngimde ban syap ting Idon ka jing sir mensing Isham skhem hau Tu ke Badi eng chun What's ngột lọt ni ngông xoay La jing bên trôi Ki ap tha bi a nghi Tu ngin lòng Ki ba klan Ha ka jing yai linh ti Cũng jing shai Tu ting shan sla birthday Nghi lòng Ki sakhi jong Blei Chỉ bốn nghìn xem hai Jingkren Jing Jyrwa tên ba Jingkren Henry Jingkren kan tập hani Oh tu yang skhem Nhìn kinh kỳ Jingkren atia Namalu thai ba don Lyngkot bani Un pinjop ya ki bara Tu yang Kejo What's going to learn is news La jing bên rồi Ki ap tha Tu ngin lòng Ki ba klan Aga jing yai linh ti Hùng jing sha Tu ting shan sla birthday Khi trông Khi lúc cái chốt kiên bơ xa Đã chính lòng bà trông Khi Em rây cả Janmiet jong Oh yeah, oh Chris I can hear him What I birthday I Jingrwai Samla ban ibeng Ku samla tu ngin ke Kup da ka bo jong Blei Tu husyar Pat kier nak ka jing long ka do Oh tu ngin long Ki ba a Gernan ya ka jing wan jong La jing em Duwai ti ha jing bin ya jong Ba birthday Ka hantip syapang jong Ni long Ki kun jong Ki sakhi jong Blei Blei ni man kerkui pi kong Coreen Syiem ke Jingrwai ba pila ai ka long sha ka Jingkren yang wei pi wei ka ni Janmiet ke Jingrwai ka ba keren ba ki don shibon ki aka ki ba ngi ngim tip Henry ni shania ha ka Jingialam ba start ki jong Blei don shibon shapang ka la shai imat ba ngam la sngo thu Blei ni man kerkui pi kong Coreen ba pinang Nongrwai na ka banta ka burom ka jong bat kum juru yi kong Daphisabet Gashnga ka Jingrwai ba pila ai ngilong ki sakhi jong Blei tungin yeng bat khe jot tungin yeng bat khe jot bangin long ki sakhi ki jong Blei ko khun samla ka Jingrwai ka kren ni bangin long ki sakhi ki jong Blei Blei ni om ka khui pi kong
Daphisabet Gashnga ke Jingrwai ke Philai ke Longsha ke Jingkren yangi hakani ke Janmiet Blei ni man kerku yangi lingba jogani ke program ke bangi liyo sngau ke beli yo ban ngap haki yeng ki sem ke jungi ngeit kala keren bat kala ketik yagi jingmut jing perkat ke jungi kala keren ki donut ke jungi bat kala long ke Jingkren yangi we pi we nin penwai no ke jing syakri ke jungi hakani ke Janmiet ni sno bo Nongrwai Syiem ke Jingrwai ke bahan riu spa prapo ke Jingrwai ke bahan riu spa prapo ki kintin ki ba ong kumne ngayo ngau jing pertaha sun beneng kasawa jisun wan hakil o ngau si khuslai lawai ngin pong buram mutrai jisun wan hakil o jisun wan buram pernai kamit kenja katu lawai ki jing ngau si ladu Jingkren pomla ongshu jisun wan hakil o tung ni yo banyer wailang ngin ruai do donut baro ngin ruai gani ke Jingrwai kum kita ki Kristan ki ba ap kermen ya ke Jingwan ke ba arsin ke jong u Jisun wan buram pernai ngin ruai terter gani ke Jyrwa ke ban ruspa prapo in yo snow jing pertahasun ng kasawa jisun wan hakil o snow si kuslay lawan in pamburang utray jisun wan hakil o jisun wan buram pernai kamit kinja katulawai kijing susi adu Jingkren bamla ong shu jisun wan hakil o kitma paro lawai jing sukan shlei kerhai jisun wan hakil o bapengan in yayak snow tenap jisun wan hakil o jisun wan urang pernai kamit kinja kijing sing ladu Jingkren bamla ong shu jisun wan hakil o kilap baik jong angin ya Syiem lang hanta jisun wan hakil o kijing Blei ladu ki umat om dan shu jisun wan hakil o jisun wan urang pernai kamit kenja katulawai kijing susi ladu Jingkren bamla ong shu jisun wan hakil o satang kendiat kisi burang bakrau in i jisun wan hakil o kapertengin inongin ya herlang baro puji suwan hakil o jisun wan burang pernai kamit kenja
jing su sing la du jingkren bang la ong shu chi su un wan hakil on Hani ka por, ngin yo ban penwai no ika jing syakri ka jongi. Tu yo ban Duwai lang. Ngin Duwai, bo Blei, undon kat bat ngi. Bat kum juru, baka jingim ka jongi. Kan long, naka benta ka jongu. Tu yo ban Duwai lang. Ban in penwai no ika jing syakri ka jongi. Ha ka ni ka Janmiet. Kum ne throi wan ban aingu yami. Naka benta ka ni ka por, ka ni ka lat. Ka bing layo, kum ki khon samla jong ka Balang. Bagi nyo banyak seng lang ke kerteng ke beim ke dan bor ke jome lingba ki sur jong ke Jingrwai ni aingu imi atruai ki khon samla ki bala yo ban lot ki por ke jong ki bakin yo ban ai ke Jingrwai ke Kyrpang bar kelalong ke Jingkren ha ke jingim ke jongi we pi we ke Janmiet ki Jingrwai ki bangil yo snow ki jing syakri ki bala yo ban ya ruai lang ki Jingrwai ki bala yo ban ya Duwai lang kelalong ke Jingkren yingi we pi we ha ke Janmiet bada atruai nang dorkat baga jingim ke jongi dorkat bagi khon samla juga Balang bat skhem ye ki athra ji subet bat ai baga jingim ke jongi kan long na ka benta ka buram ke jongme yang ngeit athrai men yo ban dorkat ban ni we baro athrai ki bi yo snow ba ki ba snap lingba juga ni ka online service bat ka bawai no tu ai baga jingai ke jong Jesus Christ ki jingi ba ka jong be pa lem slok thiang ke jong Syiem khu tu ai ki ni lai we dorkat lem bangi we pi we lem ke Jingiaseng Samla lem ke ri khut ki mendem me ke leng saudong jo ke perthai nado mentas ki bom jikotru amen.